ka Jawaharlal Nehru University Student Union kalapan long ya ka jing ya ki halor ki jing dawa ba pher kin thob ki jing song phya ha ka bayade bat ka jing don jong ka UGC bat ka jing pendam no ya ki hukum prosecution lapen mi ya ka jing perta ha ka te ka jing ya ki bat ki bor penya jong ka school ba kim pat pen mi ya ki jawab ki pashan We shall fight, we shall win. Samunan Noi.